Wat hakarata kabala jam sya kajing long rang ba, kaway kalong kami na kasinong lum umpi umsning, kalala ban pendep ya ka graduate Bachelor of Arts haka subject khasi, hakarata kabasan polai snem, kabalong kajing sarong bat kanuksa kabakraw, yaki weki samla puli haka jela, katay kalong kami, kaday kakong lakantius imli, kabasyong basa halum umpi umsning, bat hadu menta kaladon saungut kikun, bat arngut kiksiyo, bat habru ban pendap bat pet ikikun da kakam hikai school, kabaka hikai haper Sara Upper Primary School hakatulap kabarit. Halor katay ka nam job jong katay ka longkami nakaliang ka KSU North Khasi Hills District Lingbaka Education Cell hakajing yalam usamla banjab maring chairman samla toning lapang secretary hakajing dan lang usamla James Hitler Maupniang General Secretary ka KSU North Khasi Hills District samla Jester Nongbet Publicity Secretary Umsning Circle bat kinong yalam ka KSU Lom Umpi Unit menta kasingi kilalet ban penkup buram ya katay ka longkami haying sa jong ka halom umpi kum kajing ay mensim bat kajing penslur ya kiweiru ba kajing dok bat kijing jing jinjar kim day ban khanglat ya kajing trang kabakidon jonga kabalingkong ning sabe nga ay kajing kurku kodo ya pi kiseng KSU nado ka district nado ka circle umsning bat nado ka lumumpi unit te kawai kajing kentu jonga kalong ba pin nang ya chaprang ban yarap lem ye kiwi pat ki para samlama ki dan ki para samla jongi ki bami ho laki start kat no ndai kim dan ti kala bakin lit puli bakin beteng yang kajing puli jongki tang katahi ka banga ngadon kajing tmu banga kwa ban ong ye pi ban pen ye pi ma ki kon samla te kubre chubon na ka banta kajing wan jong pi ba ro hakani kajing jonga hakani kasni kama pa kajing songo bat kajing song buram hadu shikadai namar lengba uta uso uba ikong iyo lengba ke examine per by lapas ul pendep yaka bachelor in arts hakasi mo te kalong kamde ka kasin barengkong nak yang ke siu bangin le kini ki kamtam ban ya kentiu ya ka pule puthi bat kane kande kasin baar ngam bakla habang ya le kisnam ki badap ikong Hagapor pendep ya kelas 12 ke matrik bat kumju mentah ila pendep ya ke BA hakasi te kene kalong kenuksa ke baha ya ki hep ki barit ya ikun samla jong kadong kathan ke jungi jong distrik hi borok kuwe makalong nuksa mar ba ki kena bat ki samla pule hapo ka jala ke jungi mentah por ki sui tang kata ke jingdulat ke jingkutlat bat kim scam ke jingmut jing perkhat ki kamtam ke pule puthi bat Kishumet, kishukongo ika jingkran, nalandet, nasharum nasaneng, bakade kata ke jingbom yok kam yok jam, kata ke jingkutlat ke ki basu ai dau, namar pemla ahing hasem. Hari ke nuksa ba ikong ipen I kalong ke nuksa ke baha. Habadon ke jing terang ke mensim ken mau ke jingkutlat ke jingdulat, bat ke jing penduk mensim. Kamdei ban kalong ke jing khanglat Andre kalong pat nuksa baha pen I ha pidon ke jing trang ya kadong no kamtam ya de simet namta ban kentiu ya ke pule putil lewat bun kiliang ro hari pidon ke jing trang hi kan mau kata ke jing trang ke de ke jing job ke jungpi ngis thu shai ro ba ha ke jing MJLT jung kum ki bro ni bun ki jing habang I ya ikong ngisu I ba I ilayo kene ila pas ba lane ila pendep ya kata keran BA hadu kakerta basan pulai hari ngis tu jing im jung I idon la ke jing ha ke jing LT ha ke jing jing long breu hi ngisej I ya ke ka ba lami uso hanre kim perkhat bat kim kan mau pat ke ke jing LT ke jing jong ke jing jung ki breu ikermen ba uble apreng kita ke baro undor katlem bat phikong kumju king kesem jung phi kamtam ha ke jing long ru kan the ke jung phi pidon lai kun giksiu hak hab ban pendap ban sa ban puja hari pipin ipat ekonok sa baha kata belong ka jingnang ka jingtip ban wat ka jing start kamdei ban kut tangal de simet nri pipin sa baha pan syaki hep ki barit bat ya ka peteng ban sawan bat ngora ru ipi kan mau ya habang yo ban pule ki kot ki babun ikan mau ba kum yo Steve Job ubade uta uhe jong company jong ka Apple nata aku Bill Gates ubahe jong company jong ka Microsoft kine kim new ibam ta gede baru spa apartai Henry kajing im kajing ti kiru kade ka bakuru karam kade
kabadon hapdeng ke jing du nong bat kadai ba teng kilakulat hakajing mujung kiru wat bensim lane ban kulat da kaba kin ino no ekam hanre tang kita ki baine bat kita ki ba minot kin poi sha bat yo khet to so jing job ba hadu ba kin long kibreu ki bang tip ba matabrok ko ki perteng tip ba kidai kibreu ki ba kiu hakahi pateng kibreu ki ba kiu ha ka company ka jungki kata ka dei nuksang bun ingi kerman ba ka jingon pun ku burom jingi ikong kan long ku nuksang ba bha ya ki hap ki barit bat ya ki pateng ki masawan jong kane ka dong ka than jungi jong ka mlang salang bat ri ja berhi bro ko we ne kila ban ne kilong kumi long pa ki ba shim ka nuksang ba bha na ikong ba yin sala banyo ku burom yang ki namar kadai ka jing kentiu ban kentiu ya ka pule puthi ki don kam banyarap lagadai ka keran ka berit lagadai keran bahe krang belong nuksa ba ki Singapore man sawan kublai shubun bat ngadon ru ban pen mau yakine kentin wat ting teladai bentur nakading dan nakasnam ditang ki bru beslur ban poi skler lum jukanam kublai shubun kublai jarngu mat chaprang kong nayat khmat ai kam kiti jung pi pinyo me ka khia bat pinang la ban ai ka jing kai ba pan ya kiwe pat kep berit ngatip ba pide ino hikai pinalong nuksa ba kep ki berit bari kena pule ki jungpi bala kade ka akor ke burom lakade bangin bat ya karti rusur kum jai berkusi ngiron kam leng bai jungpi no hikai pinang yok met ko khia bat pinang la ban im hakal ti ba bha bat kan long nuksa ba ki Singapore por bang le 11 te ngashu le kum inan rugula ngashu le tang exam te ndang ala poi class 12 pada shem ngong yo baka mo te ngaman sing ashu ai officiate na school tenga let kelas kanya la di man la kasing ai officiate te hakani ka dangalale kan ngi iru nga ai officiate iwi nang hikai ban hikai hadu mentan nang la adap puli kan tenga dang le join train tahi banai Julai nang la adap hakani ka bi kajing e ngi ka don dai mo tang balong kumta kan la dang pensngap ta kajing e empoi ru shanu ma la pensngap ta kajing e empoi ru shanu kawai ka baning kong te kan dei kapisa man mengin hapse man ka semester hapse mah nri hajar nyu hajar kumta kan ni hapse man hakapot pasai pisa te das ngo bener kan man sei tamba bakwa pat ban terang ban pendep ya kajing puli ngimban se mah man sei kapisa atat rolong kumta dang kamduna ndei kum bandale yang ite kala ngit melabun tak ada. Kiksi te kim dan bi kanu ru kan kaban persya yang halor kata jeng lipuli jonga ngia sultanat be ngia le be kun ru juang hi ka kun ru kam juang ren belai mai pi kwali school kim juang ka e ka bangale manga ki kenlong haba ki bangale ya kalen tiba bahate kim pangai ek te ndah bangala pas ya ka kelas 12 hang te pa Balwan College te ngala kwa ma ban le saya ka bi ero idan ita jing trang na kami sim jonga manga kwa ban pendep saya ka bi te kum ta ngala le sa ka bi ngala le puli te hapdeng ka jing puli ha ka bi ngasotenat ma kham tamba de kakten khasila jong te ngasotenat ngala hiru ngala ban ngala nama ngala dap ngalapas tu mentak ngala long kamdan jing te kalong betang ka jing kentu jongai ki kena samlama ba ngasih ngobun ki ang baka khasi ka mangi ki khasi ngi ka khasi te ngala mat la dia kamdai ka ba ma kade ka jing minat ta kade ka subjek ayu ru kade ka jing minat hijong kena lada ki babun ki pas i feel we ar kamut ayu kata ma kamut kade ki jaitu ki minat na kata kada ki feel ndela da minat ke ka ba ru kan jam haba minat kata namar ba yala dia ngade khasi paka ngasutenat hi ka khasi ngasutenat ban pule ka tin khasi la jam hi ni kwa him banang penyar bun mentangi la keren khle ma khasi English la keren khle ko me ki se ong ki khna samla khalish halor kata te la di ngadon ka jingkwa ma ban le pendep ya ka iru tambah long ta ken la sngo jenjan ma kaliang kapisa pilan nata kapor ngakwa nakabenta ki khna ki bang hikai ngakwa ban nyadon bat ki te kata ka jing pulir ngakwa
tambah longkum tak kan la dadai badan sibuk madai badan haka namar kadi ka subjek khasi ka kham jenja ban yo mo man le daki ni distance education ru ka jenja namar kadi subjek khasi hablet chane hu katungi haban pelut por satai te ngan sadu pat mo ya ka school pat ka bang hikai ngan sadu ban ngan hapa officiate ki kena ne kumta kan te nata kadang ngapa de ngakwa bannya don no shwa baki kena te ngan sapet pat hadin lada kat bapanya juble la play kalat kalenti te ngakwa hiban pendep ka ME ro ndre pi lala ban kenjo sha kane ka thong ban pendep hak tak jing pule ke jong pi nagaliang ji ka khasi student nyan not kasil district lengba jong ka division sel pat jong ka seng ibro koi niwan hangne ban ai khuble kerpang ipi bat ban ketbok keryang ba pinangla shushu ban peteng hagi jung pule wada karta ka jung pi ka ba lese khamnyar na ka jat benre ko jungi ki bashim ya kum ne sinjam ne kum ne mojam ban ya chakman pi la long iwe na inuksa iba bhatam ya ka jat benre ko jungi ni snguthu ba ka pule puthi ka de burun kam bha hapo ka jat benre ko jungi ni ka jing pep steng por jong ki samla pule lengba ka jing pule jong ki ha irta ki ba khamren henre lengba jong phi pat ni ba philong we nuksa iba ai mensim ya ki samla pule ka jongi compare ha karta compare ha ki jing chitom leni ki jinge ki ba piha banman philala ban pendap ya gne ka banta philayo ya gne kardan lengba jing tre chitom jong phi te ni nalim kaseng ni wan hang ni ban ketbok kerwiang ipi ban ba ni kerman skam lengba jong phi makan turu ya ki samla pule ki badon hapo ka bri nyotra bujungi bakin shim ya phi kum ganuksa mo kin shim ya ikong lakan tiu simli kum ganuksa hakajim gujungki bakin shim ban but ya kene kanti banong ba lengba ki bun ki jinge ndei habakadon kamon kalap ro kaple ti ba kiwe ki samla pule jong ka jat benri ku jongi kin yo i bat kentip ba kong la kentip simli hapadeng ga jing hab ban psa ya ki khun ki kiti ha jing pendon kam mi jing pendap penbiang ya ki jinon kam ki babun haying asam hendai phila kenjo ya ne ka thong phila po yo ne momer ba phila pendap ya ka bachelor of arts ci ni kerman skam ba ki samla ga jungi kini iya kini bat bakin shim ya ka pule puthi kadi kawai na kimat ke bakong santam bakum ka jat benre ku jungi kwa baki samla khasi ku jungi bakin ya be shakman om bakin syukut tang hi jing pule iba ki kelas le ki kardan ki badang kamret handai bakin nang ya kenang but ya kanti ku jungpi ti lengba jung ne kesni niwan hangne ban penpau ya ka jing songkemen pilala ban job lengba kita ke jinge bro